Yeroi try. Nah, jadi taktik macam sutra. Ini kau ai nguk yang Blei, ngai Blei belum yang pi barok, kepenting kebaran bortam ke jong Jisu. Syua bang Blei. Cakap Ktien ke jong Blei, ya ai biang, hal jing duai, but ai kini ke kubor, hal kini ke si, kandai nak kebentar jong hilang hi barok. Yang ya yet yang le yang hukum jo yang hilang barok yang namanya pet le ini pet ya lade ini cek hang nungi biang hang nungi duna hang nungi yo jengkerku hang do la ai musim hang nungi hak pania tenbet te kubur kande bit nak bentar jong hilang hi barok te ini lek dah jing duai belum dia ban kuku bahkan ke kubur tu ini lek jing duai nga ayo email Blei pa julu pa happening naman medong Blei pa ko pa begin na dan syukur mabe agrai kura belong marwe wadon ko ha panyo pajing ro ko pa ada shisha ko pa begin na mi ini lang pa agrai kura me ko pan ko yang ilang pa agrai kura Hakan ikan bikin kopa o kalong kajing Hawaii jo ka gospel ken kopa ba e chunga kanan long siya kajing ko ilang baro ken kopa ba e chunga what I ba ko ka Ktien kan shu hap e hakndo ken kopa ba e chunga anre ko we pa ko ka Ktien atrai kan dan I kan rung hakidok not kiching mot kijongi ken kopa Bat ngila ruan pentrekam atrai na akan long atrai na kapala kurku no ini atrai kena daga Ktien ka jong me ken ko pa e chunga kapa me ko apan kurku ini we be we ken ko pa e chunga me ap ela ka jong ka Ktien ban pendap ken ko pa e chunga namar kata atrai kena ai ba ka Ktien ka jong me atrai kena hari ka jan me nakalong ko bajrong ko balungkot atrai kena toya lam Hima me ken ko pa e chunga na mga long tang kabrio ken ko pa e chunga hanre ro shakri jo me ula duwai ulo ong ba shakri jo me mas ngot ho pa ba dei kabrio ka ban kran re ma me ubadon hapo jong na men kran ken ko pa e chunga bagari ka khubor kan dei shisha atrai kena kapa mehi men keren ken ko pa e chunga bakan long ka jing pelat atrai kena yang i baro atrai kena namar lat atrai kena ni don lagi jong ki jing sha te sha khom atrai kena ngin nam yo i tang ya no re no han reng ni yet yala de atrai kena yo padang sha te haki e ken ko pa e chunga ki bangim shim la yo i atrai kena yo ngi kam yo i you know han re to ngi khmi ba yala de ken ko pa e chunga kani ka jan me but I kan long ko khubor ko bala kur khu atrai kena bat ka ban sa jing kan mau bat bakin nang no ban pentrekam ken ko pa e chunga ba barabor atrai kra bagi khon ki jome ken yo ban yeng atrai kra ban kron ni ka Ktien ka khut ka jome kan dan long atrai kena ka bala pendan buram ye me ken ko pa e chunga ba kan dan long ru atrai kra bagi khon ki jome ken mitli atrai kena re barok kini yo mat atrai kena e kata ka jing khawai jo ka gospel atrai kena ka ba kinda sa jing kan mau ba kan da tei ru e ka jing mut atrai kena e ki do not atrai kena e ki khon ki ti ki jome hi baro atrai kena ngabo ti ka por barok tra sa ki sam ti ki ba khot ki bran bor ki jome yo no me ka por bar ko ngapan ha ka kerten ka bran bor tam pa jome chi su pa na nas ra haleluya amen Yeroi try. Tiang nu try. Nak benta kini ke por ke bakordor. Te ka kubor ke bau try un yoban kren ling bajunga ha kini ka por. Ini pai nang bat ngano Matius kalanong ke bakat lai. Ke dekot ke balai polai. Ktien ke jong Blei ke ong tumni. Ula keren ye ka weipat ka parshi haki ka Hima ki beneng kalong gom utiat yang ho yo Blei ba
Pi ba uji su jongi uji penyas riem ya ka parshi ka hima ka jong u da ki babun ki rukom amen wat menne men sniru ila yosngo ya ka parshi ka balakren but uji su uji pendan kambha da ka parshi but hang ni ukren shapang ka parshi jong uni utian te utian ngan pensyai kam hadin hang ni ka thau ya ka ktien ka jong Blei hang ni ula penyas riem ya uni utiat bat ka hima ka jong Blei bat uni utiat ka thau ya ka ktien ka jong Blei namardon ka hima ka jong Blei ha ka ktien ka jong Blei amen habangi puli ya ka bat habangi le ya ka ni yo ten ban mat ya ka hima ka jong Blei ha ka jing em ka jongi tingi haban ya pet bahaya la de hatu kata ka hima ka jong Blei ka don ne em hangi lada ka hima ka jong Blei ka don hangi kamot pisya ya ujisu bu unsinsya ya ka jing em ka jong pi lada pisya ya ujisu bu unsinsya ka jing em ka jong pi kamot kata ka jing sok ka balong ka hima ka jong Blei kan don hanga ban hapi ti haban ko ngo ya ka we pa ka we ka bakak chin ka jong Blei ka lakren langin pat la han rengi hab ban ya kun bangin la kak chin ka jong Blei ko ong kumno Petros ning kong iwe kan rew ko ong na balat ho ngalong ubakod tolong piru ki bakod tela de kran ha ki jing bam ki jing di bat ki jing lien ki bas niu la da ngim la bangin pensngo bhayo Blei da ka bangi ko ngo kumbala khot ka mot kan ni ka hima ka jong Blei ka khang lenti ban wan ha ka jing em ka jongi ka hima ka jong Blei ka ba Blei kwa ban ayangi kam day kamde ka bangin yo tang kaspa ka phau namar kaspa ka phau ki wat kini kinong mani Blei tharu ki yo te hanre ka ta ka hima ka jong Blei ka bawai hangi ka long bet complete la ka long ha kaspa ru un ai ngi la kamde e ka bangin yo kita ki yeng paki dulan hanre bangin nom krong bangin nom dap ram bangin nom pan keliang hanre bangin ya dap ini biang bat la kalong ha ka jing sup ini ban yo bat ha ka jing kot jing khiat ni de ban yo kata ka de ka hima ka jong Blei ka kwa ban ai ngi te da ka purom ma yenga te dang don na deng jongi ki badang bam yo kwai te ka Ktien jong Blei kan kren de banga ba kren kum no ba phin lait no kwai la ne na ki jing di na ki jing lien ki bas niu kamot kembang ong ka don ha ka Ktien ka jong Blei ka ta ka hima ka jong Blei ka mot pi hapan pan bor ke no Blei ong yo try jisu ya rap yang nga bang laban e no yo kwai ya rap yang nga bangan e no ikini ki jing di kini ki jing lien ki bas niu paro na mga tip om don re we po we bakwa ban le e kata han re na mar bala sha te mrao ngim lat shu tidak ke PIT ala di ha Blei un sapelat ken ya pi bat ngam ong ru tang kita gijing bam gijing di ki bas niu hare ki jing long ki jongi ni ha ban pet ba ki jing long le ki kham sniu bani ki jing bam jing di ru ki jing long ki bas niu ki badan ha po jongi tenamar katangin ya pet ni hang no ni duna hang no ni haban penbet hang no ni haban IT ngim de re ban chulong melen ban ong le namar ngai thui pi wat la dangi bam tang kwai ru ne mi ge jing duai jungi kam la te ban kiu stat chabeneng kam kiu stat ka khang no ka don no ka jing khang namar ban le ngi thui pi ka ni ka met ka jongi ka de ka temple ka jaka shong ka jong Blei ne am te ka mot Blei jungi u de bu khoi nga su chung tho ya la di ngam dei ka brio ka ba khoi han re la da kumno hapo ka ye ka bangan let ka hing jung no re jung no la da dan man no bedi sigret ngami no shabar ma Blei ngam la sya te u jisu u don ken ha do no jongi te u long ma u ken u sim u ban ai ka jing sok te nga shu let bam na da kwai te u mi do ken
Teh bala mi uta uba di ban ai ka jing suk tamano sho ban ai ka jing suk. Tela dangi di no da ka kiat ni di no di ki biri ni di no di ki ai ka kata ka hima ka jok uble kum no te ka la ban dan hangi habang ni hingi weng dan la de. Ya kata ka hima ka jok uble ka ba uble haba u wan chikani ka perthei wa ban ai ka ni ka hima ka jok hangi namar kata la kran shipon bagi parshi shapang ka hima ka jok uble. Namar kata ba pin la ne man yo kata pihak ban chu penrat ken ban ong trai rap yang ngai thui pi ngam smo sorong ringa ai ka puram sho uble ngadi ka wai ka breu ka ba haba uble ukran ngabat betriang nama ngai thui pi ngala don hang ni ha rinong như imat tangam bakla la arsnem haring ngam ju walam ya u khau kham uble udak kran ngada yosno rakasur masi utrai bangada bojing mo hitriang bangala pendat meneng ngala le kata ban ngan yai le ru balai ngayo ya ka jing suk ne ngai thui pi ngam de bang syuko isan ki nong tre ki jonga ki bahying jonga ki tip ya kata bang ade ka breu ka basuk nagi besuk dei bang abiang dei bang hok han reman bang yos ngau ngapendat dah ka bang adem kosti ngapan bor ngadua yang mencoi thui pi ngade ka breu pop ka pemla syek ben batai ke padon hanga han re habab man bau krenem ka klem hap re chisin hap ka hak nek nek hadom menta menne udang krenne chisin bang labak lanem upen ishi peni tamba nga ya kun bet ngai sanem im jung sngau tanat ban bam ki jing bam ki batai su tanat ban bam ki bam tai wat yu tu uni pre laro im bam re tingal le kuno ngongi dewan jalin chuya ya thok no mata kasni de shat no da kun ver tanga la shat ujing mam bang ba isan ti im ju bam tanga la shna rol ken i omar kuno teli mam bam ngasat san teli om bam sia mar atli bam mi ngawe ngade ke berpum ju la lot ngasat bam ne nga ai bun iki ni sia ma ki kami trebun da i ba mem yong bang ade yo shpau teli ro ngandam dap yong ngam ke ba kala le popiten le kun pau mi da me tanga la syukur nama im ju bam ya sebab si da ya tuang to de neutralan dom yang ngap tengal ani matra kan lin churan nama beli hak ajing bom poi perkhat tengal le pop taba uple pun pau tengal se ya kun bet kin wai be utrai long pet ketu kam long tengal apel jing mut ke tengi ru habang yos ngau ngin nom ya le melente ni hab ya kun ke la de phi ngampat la te mano hi bala dan sa bala habang Ktien ta jong uble ko no ka ke pemla ba uble ko ka bala tengi hab ai ti ho uble te ma u ken an penla te la da phi thai an puli ka Ktien ka jong uble ha ka to hi ba thai phi ha ba ne kun ban ang trai rap e ngan puli ba ba puli ru ang trai rap e ngan bang la ban pentrekam ngan ong ni phi ki jing sha te pa ro ki ba sha te yang ini em la kolong ha ba jing melen bas niu ni ha ki jing bam ki jing di ki bas niu ngan ni thu e phi dei tang ka Ktien ka jong uble ka bala ban pelat ye phi amdan da kawai pakalanti kan mau bahaya kita ladangi ong makna bagi don ki jing rap ki banasha bar ki la ban rap han rega jing rap ka banasha po ka dei be ka Ktien ka jong uble penut por ba puli ka Ktien ka jong uble da uble pelat ye phi han on pelat na mangang sum thu bahaya la di balai ngadi ka breu ka ba jok ye ki jing pensoi ki babon jat nama ngabambon ya ka bible ban ya ka ja ka bang ngabam arpolo nong hisia dang puli pilawan pedeng ta ngapuli ya ka bible palat ya ka babam ja shita yo ngam bam ja ru ngala tang pa ngam yo puli bible tang ngam thia sendan re ngadep kam hadu sau shita ngestak tang pa bible tang ade be puli khlem yo puli te khmlang sendan hingan nam kiu thia sendan re namar kata ladang ala de ka Ktien ka jong uble ka penla hare ka bor la jong la tek lupa ba ngimla namar kata ka Ktien ka jong uble ka ong ka bamla ba du breu hau uble ka long ka bala te ladang ngim pendak ka Ktien ka jong uble manu ban ya khuni ki jing ku aprai ka do ka jong ni hari ka Ktien ke jong uble ngani thu ipi ketika watlam ko ba alian sakti ka banya kun ka banya rap ika jing tlot ke jong ni bada shisha ka dia rap shisha amen namar kata ngindam ya melen re ha ke jing duna barakhat ye chu IT shoble te ba ni ya cha kamat pre te ka Ktien ke jong uble ko ong ko no ula kren ye ko wai pat ka parshi haki ka hima uble kalong kum utiat ya ka ba kala shim ga kenthai bat kala patep ha ki lai perha puro tat pandala siap ro balai uji su hang ni pendan kam da kani ka kenthai balai uji su pendan kam da ka kenthai ha ka ba yadai bakan shat ya uni puro
namar ka dur jo ka kentai ngini thui pi ka per bat kishin rang ro ki ben yo ya ka do no jong ka kentai kan ni uni u thiat u de ka Ktien ka jong Blei kan ni ka kentai ka bala shim yo ni purau kamut ba ka pen kre e ki jingbam te ni baro hang ne don ki bala yo ban ai ka Ktien ka jong Blei don ru ki berang persyang kan ya rap yang hilang baro pitip ne uni utiat ude we ude utu yish ba shet momo de utu utiat te yaw ni utiat kan ni ka kentai la ya tho ba kala tep ha kita ki lai perha upurau ilaban ong uata ngani umoida tambahang ni ka debet uata hi te kaperha kadika syang kabala bandan 100 kilo lane nyo kilo kata kaperha ka basit dan ka syang ka baki thau nyo kilo lane 100 kilo tikan ni ka briu ka syat hado lai perha kamu labun bha ka jing syat jong ka ni ka briu bat balai la pendan kam da ka kentai ha ba syat ya uni upurau namari ka kentai ha ki menberem la ong ba ka dei ka sim jong ka yeng shitja te lada ha ka no ka yeng ushin rang uba pendit penbiang ha yeng hasem utri no e kam yeng kanam itenan ngalapoi ha ka we ka yeng jong ka we ka long yeng bat ta ka baburo map enga ka yo i ya kan ni ka benta na mangan satellite ha po YouTube ya kan ni ka chi kai bakan long jing ku te yo le se i pet ya kan ni ka video ru ngan nam pen pau kloteng te ha bang let ha ka ta yeng la pen kresya yang ada ulok jong ka bat ka lok pat ka syong bet kum tu te kamut kamlong ka badai balada ushin rang ude pendak penbiang ha yeng hasem hanre lada ka kentai kasusong be kum tu ushin rang pan untre usai ketiak katar usai ke yeng kesem dan ushin rang ulawan na jing tre wah le siki e borok khat kamut kamlong ka itenan lada ki kentai bat shin rang lada baro angut phia tre phimya don nong tre phias nguthu jing mut lang ka yai da ka we te hanre habalat por hi kamut iki kam yeng te kamut ka kentai ka don kam ba ban let ya ka kam ha yeng hasem hanre haki jat beriu khasi jongi ngai isu bon ba te don ki bomlong kum ta ngam ong ye baro ulok no lor bo ulok wan na jing tre ulok thai tawan u hap sa katiar ka taru hap shet sa ka jing shet sa ka ai kamut kam nong re ka ba itenan kamlong re ka bi itenan pangan ye thu ye phi lada ka long yeng ka long kentai ushin rang mata ka long yeng kam julong shu ka long yeng kam don ji itenan ba kam ju don ru ka jing kur khu ha ka ta ka long yeng hanrei ka kentai te ka de ban long bet hi ka kentai ushin rang u de ban long ushin rang ho on lada de bob don kinong tre kinong ya rap un ya rap da ka jing ya so thu jing mon te hanrei lada ka de ka kentai ka ba shong ha yeng wan u lok u ha ban sa tier sa tar bat don yu par lok junga yo u lok junga te jing semat te ule hi te ngak nam tha re te ong ba phi te ha do un wan tre ru phi be ka tu ka tier ka tar te un la ban sha te u sat ken hanrei shwa bo un wan te pen khuat ken pen biang pen bet ken phi hap pen biang pen bet lupa na dong sedong Datay ni kung kibapli kinong kundang bamdan ki gizo ni ay penting lupa kung sa chat ke ay kamot kakantay ka de ban long kum ta te hang ni ujisu upen i da kakantay ni em ya kabasyat ya uni purau kamot kumno kamot ba kakantay bat ushin rang kadon kajinya pher kakantay bat ushin rang kadon kajinya pher kan ni hang ni kapen i ya karokom pen kre ya ka Ktien ka jong Blei kani ka parshi ko jisu upen i hang ni ngayo i ba ka pen i ya ka bayadei bat karokom pen kre ya ka khubor namar lo ong ba ka pangiyo i ka Ktien ka jong Blei kum ni kadai ka jing khawai jong ka gospel ti nga nga de ka kanthai
ngade ke berbala de bha dam shong dukan ngashet momo arbor ni upiat hitayo khatsan kilo kubi hitayo kajing de kam de shuk ka bamulumala hanre hapdeng kata ngani thui phi yo kubi ha ka por yor ngapi pi we sa do sa tolong ngapha ki nong tre na ma Blei yo don wi ha po ngale bha Blei bang ade ka kan thai ngada le bha ngada le subani bha te hoi por ngada khot na do nong tre na po ba pas na po chinai ken teu to nong tre u bala pas na chinai u nong shet u tau nong shet te ngada kum yo I ha ka por ka ba wot ku bi u wot bet ban we bat e tong he ông phi ra cũng đúng tổ phi cũng tổ ông wow restaurant này đang Porsche em nhà khó yêu vậy ông hấp bắt bên bắt đây cũng đều làm sai không em ông em phi ông lòng chúng ta thế mà nhìn chú lệ là chúng ta nhưng con mắt sinh đi bố mà ngắm bám nhưng còn ăn tơ lì ngala ba mắt sinh đi thế vậy là đang ngắm bám ru cầm đi hi cái mình lệ chúng ta thế cầm đây cái gì buồn cam hành rây cái đón cái gì nhiều phe hấp bên cái cân thay vẫn usin rang u kham lumo te ka kan thai ka kham le subani te ho ai ki don hi ki kan thai ki ban mo ru ba don hi ki shin rang ru ki ba subani hare ha ka ba kham pher hi te ka mot man ta le te ngam ong ba ki shin rang ki shet ha ba restaurant ha ba ki hotel le te ki bon ki shin rang hi ki shet hare don ken ka jin ya pher ha pa den ka kan thai ba usin rang te kan ne kala kan kre ban shet yo ne pu rau ka mot lai par ha ka pan I ba ka shin por po pasim kamot ka ai ji kai yang ilang baro haba pio program haba pi pen kre ya ka khubor pi hapan lot ya ka po dei reba pin chu let bet chu ajin kren bet bat kan nom long ka jin ka khu ken na ma pale la da pi klem pen kre ba pi hab ban pen kre ba pi hab da borun ti gi di khot bible namar ba kata ka ba ai ka ting ka jong Blei ka jing khawai jang gospel la da don ka jing khawai ha ka nu ka ye ngam tharai ba kin chu ai tang ka ja sudah ngam tharai ra ba kin ai tang ka ja sudah hanre kin da shet I jing ta kin da shet da de makna jing khawai ba re ru hanre kin don hi ki jhur khle ru kin don hi ka jing ta ru arjat ne lai jat ne kan don la da don e arjat lai jat ru ta ba I jhur khle I jhor I justem I jali I chatni te nganget kan don hi ban bang te hanre ra phi klem pen krep hai ka khu bor ha phi yo khu bor ka long thek kum ba phi ai ja suda ka long thek kum bang hu pli be ya ka bible ka mot phi la ban ong da puli hi ro anang hi te namar ka tin ka jo Blei la da I kran ma phi kan wan da ko ka khu bor kan long jing ka khu phin kran ma phi kan wan jing ka khu hanre la da phi pat man ta phi klem pen krep ha ka mot phin nam song thau re pinam so su thau ra ka khu bor pinam yo snow re ba ka don ya ka jing kur khu pi I kum no ba u ne u thiat u tre kam kum no ne u thiat ngan ong pi ha ba pi ne man ta pi khnyot yo moi da la ne u ata la pi ai ne u thiat phim dan kam man pen mi ya ka bor han re ne u thiat ne u lak tre hi hap I shwa kum to ka bot ni hap man ya sha man shong khop namar lai praha kamut la shim hai ka por te la dang ni le bha ne em te kamut ki bri ru ha ba ki snap e ka khu bor kamut ki yo mat ya ka jing kur khu na ka khu bor ka ba phikren chuwa bangan ai ka tin ka jong Blei ngala yo I pau ya u pressure cooker ba ya ka rai te lom no la khang tala te kan nga wat yu shobi ngam lap re hadin ngalap tengah yo ban play tengah kendet tengah ong kamut ayu try kan ni utrai wong yang apa haba pa pen kre ki jing ban mata ka do pa pen lut bai ka por kan mau ba haba pa pen kre ya ka khubor pa hab ban pen lut bai ka por ban shong kamut ba ka tin ka jong Blei ka pe e ba ba ngin sngot ho ini pe Daniel Daniel kan ni galan nong ka ba khat ar kani ka dukot ka ba pra ka ong nu bat ngala yo sngo hanre ngam shem sngo tho onda kunta ngala ong hu kan ra changa ka e kan long ka ba kut kini ki e ru bat u lo ong kot ki no Daniel namari ki Ktien la tap
bat la pendat laha haduk kapor jong kapakut ya Ktien ke jong Blei la pendat laha ladang nyimpen lut poren man syong ban pusan ni Ktien ke jong Blei pinam la ban pliet ya ka ban hikai ya ka hadel da pila penlut por kamot bau tu pressure cooker jisu angina kamu kumno kamot la Ktien ke jong Blei ka sakat nu kat noru kamot ngila ban pliet nama baleng ngila penlut ya ka por ngila syong khop hakapor ka bangi penkret ya ka kubor bat ki breu de ki donut sakat nu kat noru kamot kata ka donut ka ba kan sejam no namar da menta pi shu le thiet ka dok masi pi shu shet mo mala pi pam pin la mo ban ngut pi la klei no te kamot kam te ken ye pi te haba pi penkret ya ka kubor kana ma kan nong ka jikur ku ya ki minsim ki bakordor ki basingap kamot pi haban penkret ha bat haba pi penkret ha kamot ka rung bat haba ka rung piyo ban tha ban prakat baka teken ya ka jingem ka jongi hakarangi shet kitu ki jing shet ki ba ban penbang ai te menta ki priyo ki kini ki kan thai ne ba la ai da ka dur jo ka kan thai ne ba ka kan thai ka kham le ba te ka mot ba ki shin rang ne ki kan thai ne ha ba ni pen kre ya ka khubor ni ha ban don ya ka ta ka do not kum ka do not ka kan thai ka ba da le ba da le ba ka ba ong men ne ni da le ba bat ni da yo ru ya ka jing ka khu na ma ba le ba ni le ba ba ni pen kre ya ka khubor para menta hajaka pen ai da unai ha po umuli phile ai da ka ma khon te kum no sho te ka bot kan bang ren em te ka bot ha ba pen kre ka khubor ti ha da pen bo rti ba ki du khat bible la da de ki bakran subject la da kam de la ka bakran bet kum ne ke ba pihak an kru subjek pihak benda penwandor bah pihak benda pen internet kenang bakan rung syaka jingmut syaka jing perkat ke jong kibriu te kamut kan longken kata ka jing kurku yang ni habangi pen krek ka kubor te ngi haban sngot hu ya ka ni ka we ba lada ngi ai mangi ka kubor kibriu kin ongkum no kibriu kita minta kasih ta sompang hakren itu semua tenat bah ni nilong kita kinong ai kubor kibang to aja bangi ju jisu ngale akle jisen rekren itu tengala santia lupa te wat ai ken yengi bangi long kumta ladang ngila penlut ya ka por ne em pen krek ya ka kubor ngan ong ye pi kibriu haba ki snap ne em kabut katei ka jing em ka jongi nama kata pihak ban penlut por ban pen krek ya ka kubor bat kum bango ong benne ba utung tiat utrehi kalong kum ne la da pila pen krek ya ka kubor menta pila yo program bat pila pen krek pai ka kubor bat panda pila kren ni thu khanai phi ka wei ka ji thu khana ka ba ja shi sha hat te ha po ji ya u don bu wei breu u tau breu u de bom pat long kristan ula yo snow ye ji lap jong to pastor bat ula snap bat ula let no u klem kala ka bamut hanre hadin khat sauce nem u kan mau itu ka Ktien bat u kala ka bamut ba la da phila pen kre bhai ka khubor ne em ka bo la da phila pen kre bhai ka khubor ha ka por ka ba phikren la da kam tre ha ka tu ka por kum bo tu thiat ha ba phila bo phi ha ban yai sia ni ha ban i shwa ni la khnyat u mai da ni i shwa wat u sa sep pat suki si tang kan tangi i kapan i bangi ha ban yai sia de ra bangi la le yan la de ban kala wat u jisuru ha ba u ya lap ki don ki jaka ki ba ki breu ki nget ki yo e ga jing pen khia ki bom nget ki yo te ni le ni de ki e ba shi sim ba la kran mangi ki breu ki yo e ga jing pla ki breu ki yo e ga jing pen khia bat kum ta ter hanre bahro ka de be ha ko por ka jong Blei na mar bala da phila pen kre ne em ya ka khubor kamut ka Ktien jong Blei kala trehi ha ko we ka sni kan sa trehi na mar ha ko ka por kila ban pen ek wat nam ong kum no ngala pen kre bhai ka khubor hanre balai ki khlem sngap man ong ni phi ka Ktien ka jong Blei ka trehi uni u thiat ka kran ne ka Ktien ka jong Blei ka ba phi dan kam ban pen lut ya ka por ha ka ba duwai ha ka ba pen kre ya ka khubor ha ka ba pen bet pen biang ha ka nu ko kom pen kran ne ka khubor hanre phim dan kam ban pen mi ya ka bor kala don hi ha ka Ktien ka jong Blei kamut nim de mangi bangin pen mi ya ka bor hanre ka Ktien ka jong Blei kala trehi dawan ni ong nga karukum khnyot ma phi ngam i kop ba u tu wa taun jem
Henry ujem nama Blei banga ya utu tiap ya utu ish ladangam ai kemut dom jam kamu tu ujem bang mengi syak mentu kesini kamu klem jam Blei ngak klem ai utu ladang ai utu kamu ubang bahakan ujem ti kamu mut ba Ktien ke jong Blei ka trehi ka kamram jong nga bat jong pi ka David tang bangin habang yo ik program ngide banda simkia ngide banda simkia ngide banda dam kau sim ngide banda penlut ya kapor ban duai ngide banda pen krep ha ngide banda pan Ktien na utrai ba kata Ktien kan longken ke jingkor khu yang nga ba pi bat ki breu kita hiyo sngo oh man ta kasien sa ajing kran ita kamu kila sngo bang lo pa oh ngan le no ngan le jing sen bai da ka jing ke ban ngan le da ka jing sngo tha yan re don tik ki breu ki bo ong ngan le jing sen tam na mar ba nga i du jisu re ban kran itu tengah tang syukran ngala syok sam thia tamba ngam pan se te wat ai yang ilang baro bangin long kita ki no ran ye Ktien ke jong Blei ka bangin chu let kum ba chu let rumah bet bangin chu let rumah bet dangi plate ya ka Bible hanu takar khot ru namlap sibet chu ang to labiang la ka biang namar bom lap re gitu khot namar Blei klempen biang kata la juja ha pon ki jaka kata la juja namar Blei klempen krep hare te kani ko khubor kan lo ka ji kai yang ngaru bat kan lo ka ji kai yang hilang baro habang yo ya ka khubor kamon ni habdan kam bangin le kumno bangin pen krep ha nang ba habangi kren kan rum sya ka jingmot ka jong ki breu bat kita ki breu kin yo mat ken ye kata ta Hima ka jong Blei ka ba Blei ukwa ban ai gi lang baro namar ba jisu ro ban knang sya ka ka perthai ba on ai ka ta Hima ka jingsuk ha ka jingem ka jongi te ka David tang la dangi pen krep ha ka khubor kata ka jingsuk ka jong Blei ka yo kan sya hangi ta dangi gloi bangin ko ngo bat la dangi la pen krep ha la dakim ko ngo makana ha ka ta poru kumbolong utu breu hadin kat saus nem kat trei ka Ktien ka jong Blei baru kelak pemut baru plahi kata Ktien bangala yo sngo kat saus nem menchwa ha po jaya ya ka khubor ka jing pen em han re ngala le lendat han re ka ton be ka jing kta baru kelak pemut nakabta ka pura Blei ya ro itra